Kohan men kopara how u Jesus Christ haga gospel ke bamenta kasngi ngi yo sngo bat ngi yo I ba ki kimi ki kpa jong kine ki knaret ki wan yalam yaki shau Jesu knang bau Jesu unbu kikti gi jungu halor jong kine ki kna bat unduai unkurku yaki Hanreng yo ipat kisenran jung Jesu hidalade kilong mau jentut ya kinagi knaret bakin wan show ban ngai I ba ka jinglong mau jentut jong ki apostol lane kisenran gi jung ka pendom yo Jesu bat ka penlong yo Jesu ban mai ya kisenran ki jong namar ka jinglong mau jentut ka jungki ya ki knaret bakin wan show hi Habang ipuson ya kine ki kentin ki bang yo sngew naga gospel bamenta kesngi ki kimi ki pa ki wan yalam ya ki khna so Jesu nang tang yo I ba ki senran ki mai lane ki long mau jentut ya ki khna red ban ngi I ka jing mai jong Jesu ya ki senran lai benta lane lai tali ki jinglong ki bang ila ban yo I haga gospel Den matagdaw habang ipuson ya kine ki jinglong ki bang I ka gospel bamenta kasngi ngila ban shim ka jinghikai na kine ki jinglong ki bang I lane ki bang ila pule ha ka gospel habang ipe ha ka balang ka jungi ka bamenta ladai ka balang katolik ladai ka no ka kunhon balang habang ipe sha ki kimi ki pa jungi menta kila kelet no Ban yalam ya lagi jong ki kon sha utrai ban yalam lagi jong ki kon sha ki jingya seng baper om dei tang ga jingklet ga jong ki ban yalam ya lagi jong ki kon ban hikaya ki ban lej benta hakikam jingya seng lana hakikam jong ka balang hanrei kadon ka jing sngo thai na kiro kam tame haba ki kon jong ki dang red ki sngo thai ya ki kon ban wan yalam sha ga jingya seng ban sibenta ha kamas ka bukhoj ha ka sngiu trai lane ha kano ka sngi ka bakarpang ngiyo I ba kadaw babale ki kimi ki pa ki thaj lane ki ngia no ban yalam yala ke jong ki khon namar ba ki khon jong ki long mau jinthot yaki ban mane yo trai lane ban sibenta ha ka jingya seng lane ha kamas ka bukhoj Kane kadai kadaw ka banengkong ba ki kimi ki pa ki las ngau ngya lanes ngau thaj ban yalam yala ki jong ki khon lane ban hikai yala ki jong ki khon ban shimbenta hakamas ka bakhoj den matagdaw habang ipe ha bo ka ying mane ka jungi om dei tang hang ne parish ka jungi hanre kaleng saudong ngi I ba ki kimi kham tame ki kimi ki pa ki badon ki khon red nyar ki wan sa ka jinga seng Ki ai daw namar bau khon jungaw dangret ka khon junga ka dangret ki ngia no kisngu thaj namar bau to khulung lane ka to khulung ka panthot kalanyar ka yam hapor badon jinga seng kata ka dai ka daw ka banengkong namar bau khon jungaw panthot namar bau khon junga kam ai lat yanga ban mane yo trai ban sibenta ha ka jinga seng Kadaw ka ba aryo lesi om dei tang ki kimi ki pa redon wat ki lingdo wat ki pastor wat ki nong ya lamba langro ki sngo thai la ne ki sngo long mau jin thut haba ki yo I ki khunret jongi ki yam ki lanyar ki yat ki yeng ki hala ki parta hapo ka ying mane kham tame hapdeng jong ka jingya seng hapdeng jong ka jing len yam ka jongi den mata kadaw don ki nong ya lam jongi ki ba mai ya kito ki khna haba ki penthut lane haba ki yam lane haba ki yat sharom saneng ko hanmen ko para ka jingdon jong ki khna hapo ying mane kam dei ban long kita ki mau jentut da shisha kam kim dei ki mau jentut kadai ka jinglong jong kito ki khna ngidai ban ai la dia ki bakin yam ngidai ban ai la dia ki bakin perta ngidai ban ai la dia ki bakin yat sharom saneng Balai, ladangim hikaya ki khon ke jungi,
nado dang red ban wan shibenta ha ke jing aseng ladangi mai la ya ki kun red jungi ban wan ha ka jing ha ka mas ka bukoy man ka snyu trai lane habadon ki program jong ka balang jungi lane jong ka paras ka jungi lano ken ngin hikaya ki balai mentang yo i bagi kun ki badang red jungi ndala ki kenjo ki prasnam kandaisnam shiposnam kim tre banwan se ka jing aseng lada ki kimi ki pa ki ong ki khile se ka jing aseng kim tre kim snap ladang ngi ong ki khile se ka jing hikai ni am balai ngi yo i bagi kun jungi mentak habakin jo ya ki khat ars na ne suppose nem hajrong nyim isu baki kun jungki ki long ki badan kata ka jing rublei ha ka jing mane blei bale ki du no ya kata ka jing em kristan ka jing long kristan kadau kadai ke pamanga mapi ngim sim lakit kia ya ki kun jungi kat ba gedang red banya lami si ya ki se ka jing aseng kumbong mene habas dang ngi ong ba ki long maujin tut ngi ong ba ki pentut yang ban mane blei ban ya royo trai ban simenta hagi jing lain yam kane ka dau ka jing bom sim kya ka jungi ka bom kloi ka jungi ban sim baki kon jungi kidai kita ka lawai jong ka balang ka pentlot no ya ka jing long ka jing em babha jong ka jing long kristan ka jongki den mata ka dau jisu menta ka sngi ko hanmen ko para u khot u wer yang abade pi ba mangi kum ki kimi ki pa bamangi kum ki bala hel asan bamangi kum kita ki nong yalam balang da lele ngim de ban ong ba ki knaret ki long mau jin tut hapo kaying mene lane hapadeng jong ka jingya seng lane hapadeng jong ka jingla niam ngim de ban ong ba ki knaret kim la ban mane yo trai de mata kadau kim pat de ban wan se ka jingya seng ngim dei ban ong bagi knaret kim padon kata ka bor jong ka jing kersan ya ka balang hanrei nginong yaki nadu dang red pidon benta haga jing mane blei lang ba ka sur ka bayam ka jung pi lang ba ka jing yat ka jung pi hapo yi mane lang ba ka jing hala ka jung pi hapdeng jong ka jing aseng kadai ka jing kersan ka jung ki ya ka jing mane blei ka jungi namar ba kito ki knaret kidei kalawei jong kabalang namar ba kadai ka jingklan jong kabalang ka junga ka jungpi la shai la chisngi hoj ha kanai ka sngi ngi ong ba kilong mau jintut hanrei la shai la chisngi ko hanmen ko para kidei kalawei jong kabalang dei maki ki bapan klanya kabalang ka jungi ladang ngim hikai kat ba gedang red ko hanmen ko para kabalang junga ba jungpi la shai la chisngi kanang telot kanang hiar hakajing manablay bat hakajing long jong kajing em kristan bapura basisya kumbang yos ngeu na kajing pulek banengkong nakikita po sirak utrai ulat hau yang abade pi hakadur kajingu ula ayengi kajing long kajingu ula ayengi katakabor ban pej ban kmi ya baro kajing long kibadan hakane kepertai kat badan hakane kepertai ula IT hanga abade pi tekumju ken kine kajing tau kibaret kidei na kebantai jong utrai kidei manga ban mapi ki barik basumare ki kohan men ko para hakane kasngi ngakot ngawer ya pi bat yaladi bat yangi we pai we kumju menta kasngi nginlong kum kine ki kimi ki pa ki bakloi ban yalam yakine ki knaret yalane ki konret jong ki shao jisu bau jisu un kurku kurdo yaki bar kumjur bamaki lengba ka jingkurku kurdo jong jisu lengba ka jinghikai jong jisu hapdeng jong ka jinglaniam kinang yo ka jinghikai jong ka jing em babha jong ka jing em kristan knang bamaki kin thau lane ki penlong ya kalawei jong ka balang jungi baka balang jungi kanang he kanang roy kanang klain haka jingej bat haka jing em babha kohan men ko para den matagadaw token menta kasngi nginsim yakane karai bamanga mapi kumki kimi kikpa kumki nong yalam ngim dei banlong maujin thot nag banta knaret ban mane ban yoro yotrai bat kumjuru ban krisyan yakabalang dakata ke jinglong jongki kumki knaret giduai nag banta kane ke jingi bangin yo yakane ke bor ban bat ban krisyan yagi konret ke jungi ban hikaya konret jungi ban shimbanta habaro ke jinglaniam hapo kabalang ke jungi